Kari India beragawai kadon haga krisis ke basyakai ngidon kene kathma ke bangile pasya bagi nongsun ke bampau kadon ka chat ya kari India ke bangadang kren mentan ya kene ki sipai ki bawan ngong phi hajaga ban yada ya kari la jong phile thma tman bat ki briu jong kene ke ju hi kari te kane ke bangam itnat ngin ha ban hitrilang ban corporate ban nongdon chu kanu ka jingjia nani shikmat bat ka assurance ka baki ay yung ba ngin corporate ngin don lang kata ka jingtray lang kandon ka communication contact ka bakalang kabayajan hapadeng ka state police bat ki Assam Rifles ngalaong mentan ba yigi nigi khardop ka ba ki kibo kamde shu ka khardop ka ba kin hap ban da talasi gibreo kamde shu ka khardop ka ba kin hap ban shu hangdam handray nga shukwa ba nong por bang na tabong mentan ya ki army officials bawan bayi ka khardop kadai ban play kidai ban ya bita ka basuk amdan desho bandang don biang ka harassment nani shikmat bakilai ka assurance bakyong ngin follow ikai ka ba ngi discuss metan but u secretary yung ka home once along in touch but u brigadier deputy commissioner ngila instruct bayin don ka close touch but ka state police yung ka east council ban pet ban khmi ban pani ba kalawan phai biang kata kajing songsan kajing singan khamtam ya kipat ba tudon hakitu kisnong ki pamajan kam kajing ya don benta kadai hakapor mit na bije ki sipai ki ba takti ki sipai ki bopong da ki with a civilian dress kimdan hapo ka uniform ki kanero kadai gawai ka ba ngilay ken dag basyan ba pinha ban identify ki ban arrest ki ban shim kat kung kaan namar kaan kalong kaju ya paro kamla bakaan kan long sting siliang kan kya siliang kaan gede yabaro kaju ti sim gat kum kaan pani ya gata gaji long discipline yo pi baknang ba kanum dan shu kum gini dia hakipor to bansawan as one of the elected representative from this constituency I have given my strong opinions that if these things takes place in future I, as the MLA of this constituency, we will have to close down this road which goes towards the campus of the Assam Rifles. This is my message